General Secretary Meghalaya College Teachers Association ni MCTA Dr. R.P. Srani ulapan pau bakajing yakhi kinohikai da kabasange shim kelas yaki first semester kadai ban persya ya karai kanihu ban pentri kamno noduk menta usnem pule ni academic session arhajar arpulai bat arpusau namar vice chancellor kanihu ulale marwai khlem da ya selok lang bat kinohikai bat kibor penyat college habakran cikilat patai khobor Dr. Airpiece ula ong bana kaliang ke MCTA kamdon kanu kajing persya ban pentri kam ya ke NEP arhajar arpau haki college kajela Henry kajing persya kalong bakanihu kala shule khore syaba palat put ban pentri kam no mentahi usnem ha kajing shisha ong bala kumnu deban ailat chwa menta usnem bat le si deban pentri kam ha usnem babut hadian bala dep panyatai halor kani bat banwa ikilat banweng ya kijing lada pentri kam ya kani ke polisi ula ong baru ba vice chancellor kanihu ule lam bakla ka ba ong ba ka academic council kanihu kala pediang ban pentri kam ya ke NEP ha ka academic council meeting ba shis pa shipau Henry ong ba ha kani kajing lang kam dan satya khendiat ru kajing kren ya kani kamat but what haki minutes ha kajing lang ru la kadau shai bakam dan kajing kren kumbalakam dakanihu Kalau nak ke media, kita pilih awan hakane ke por ban sim ya kene ke interview haga bedai bat kene ka program ke bangi nagaliang jong kaseng kum Meghalaya College Teachers Association ngila sim. Te haga jing sisa ngaladap ai ke press release, ladap ai bat khasi bat pareng dengan scam ki babuan ki balayo ban pule ki latip dan dena ke penta ke jing syai jogi pai ba. Te ngan juba begini ki jing keli ki ba pila bu. Tiga penengkong eka poin ke bang ada kuat penwara hane kalong ke kane ka non cooperation movement lani ka jingbam ya trelang jongi bat ka school ba nehu ka jingbam ya trelang jongi hangne kalong halor ki art ki mat kaman ka penengkong kalong bang nginum sim ya kini ki first semester classes ki bahap apo jong ka FYUP lani ka 4 year undergraduate program Ti yakini ki classes ki badai hapo jong ka NEP ngin boycott do yakini nginum ya trelang. Number 1. Kabar kalong ba nginum simru yakino kino ki kam dan ki assignments ki biadai bar kajing pentri kam ya ka NEP like no anak ni kajing hikai ka jongi. Namar kidan se ki kam nalo kajing hikai kila ban pha yakini ki confidential duties, paper settings kini kita ki bekum kita kila ban don. Te ki bekum kita ru ila ai daga da kajing pentip pai ba sikit khot ke jongi bakim dei bani sim benta bat kane ka kam ban pha da ka school ba ne huyangi te kane ka di kajing bam trelang ka jongi bagane kajing bam trelang jongi kan sedang nadu menta kasni gumangal ong ipi kal dep sedang nadu mene ha ka sitarik jong nailar arajar akula kata ka benengkong kabar pila ban kli kane ka por balai bangim ya trelang balai bangim ya trelang lane balai bakawan kane ka non cooperation Kani kajing ba metrelang ka wan na marba lasdang da ka school bahi. Ka non cooperation ka lasdang na ka school ba lengba jong UBC. Ka kajing ba metrelang ka ba UBC ule. Lakhimilenti ba kajing pentrai kam ya ka NEP kum bala tho ha ka section 27 jong ka ba kidon ki various stakeholders ki authorities ki nugi ba long concern ki bodies ki ba long concern ban implement ya kini kita kidi banya wanlang banya trelang banya Peniak syakmat ya kene kakam. Tende ke basusi kelong ba kanehu kamsim laya ya kita kesenjam baro. Ba kane ke jing ba metrelang ke jongi kalawan khamtam adin ba ke university kalawan ra ya katu ka notification ka ba ngalawan pedi hangi ka ba khat artarik jong Julai arajar apulai. Ka lawan sendet kene ka notification sha ki colleges barakoi ba kide ban pentri kamno ya kene ka NEP Nado kane ka samoi puli meta academic session arajar arpulai arpusau. Barha kane ka notification kala tho syai ba ya kane ka notification ya kane ka rai la sim kat kum ka jingalang jong ka academic council meeting ka basis pa shipeu. Kiong bala in pursuance of the decision taken at the 110 academic council meeting. Te kata ka academic council meeting kala long ka artarik jong Jun Te ki dekhot jong ka MCTA sangut ki don hangta ndai ki dekhot jong ka MCTA handai ni issue channelize na kalang jong ka MCTA ha jing sisa ki te ki representatives jong ki no hikai baro ko state
kini dan hang tei ken namar kene ka academic council kat kum kene hu ak kede betip kede ka principal body lani kede ka dor barba jong kene hu ka banyara ya baro ko ki policy matters Jadi khot jong iri kita nak kata meeting, tekat kum kene ka notification la tho shai, bala da sim ya garai ban pen rekam ban penjari ya kene ka polisi ha kata ke jingalang. Apa sosi kalong baka kum kata kam sim don ha ke jingikran. Bak ndala ai ki minit sengi ya puli na do pasdang do ko do si kentien ka kum kata kam sim don. Ka jingalang bakla jong ka school ba ya baru ko ki colleges. Bak ngang scam kene ke jingalang bakla kala ada iru wate ka jela wate ka sorkar jela. Tika ni hakmat jungi ke MCTA nyela keren syai ba kadai om tang kejing yang bakala handai kadai kejing syukur. Kadai kejing thok. Jadi nama kata dah ngim sengu tenat ya kene, bat ya kene nyila ya persya, nyila thok da ke representation ke jongi hak arpui tarik jong Julai nyila pha e kata kedor khas UBC, nyila ai kopi kene se state government, nyila lagi du se media, nyila pensyai lemba ko press conference ke jongi, bat nyila dawaru UBC bo un withdraw no ya kene notification kabalong kabakla berkabayakan bakla. Tika pasusi kelong ba nadu kata ka arkoi trek jung Julai hadu menen gasni hadu menta msim yo ktien msim yo snor ru bo OBC un keren nane un le halo jo kane kakam. Namar kata kadaw naraphikali balai bagi metrelang kadaw kolong hangka ke. Lada kibriu kimtre banetrelang bagi te kumno ni metrelang bagi. Ni ngi stakeholders ngi ban stake ka claim jongi Haka resolution jongi nado katai kalai pau terik jong November haka final conference ke bengilong apo St. Anthony's gila ekran syai ke NEP ba ke MCTA ke de bandai ke kinong hikai barokhoi ke de bandai ke stakeholders akan kakam namar ngismutu ba ngide mangi ke bantrei ya kakam haka lengha ngide mangi ke benya kendu rada gijing rada gijing le ngide mangi menginyama tenama kata dang ngismu banru basdang de ban sim lang yangi hakira ji beper kanang menginya smutu lang ngide kakam Tina marba une UBC baka university kam sim na sim ya kajing trelang ka jongi tengirong imban se bangin sim ya kane ka senjam ka ba ber ka bateng banong bangin om trelang bar ka university na kabanta ka ka implementation jong asnan araja anan na kane ka academic session ka banta araja plan araja saw Te sir, yo kini ki first semester kila stang le am yo ki kelas jong ki kila. Namtip ya ki academic calendar jong ki beki college. Ande ka banga sungsu hi mga ki babun kumhang ne ha college jong i beki bai kinya stang hi menta ka sngi ka si tarek jong abas ke. Kila mendan ki bai ki bala ada bi stang ru ya kata ngamtim. Ti henrei ki babun hi ki ya sedang menta nomor ka exam ngidang sio question ngidang nyale kini ki evaluation beki bai ti ki babun hi ngidang sedang haune abas menta. But ngir sedang ya kene ka movement jungi menta kana kolong bahadin bangimi response ai na kalyang jung university te ye shimno ya kene ka senjam Atau kam kata trai ki kena apa halor kene ka kajing sange sim kelas jong pi kino hikai. Sisin bala asange sim kelas kari bendan be kajing kita boleh kunum don kajing kita pi kari bendan be kajing kita andre ka point ni ka bangini keren kalong kane ngakwa ban pensyai sepigi pai ba wei ka MCTA kam persya ya ka NEP Kam persya ya NEP hendrei ngi persya ya karukom pentrikam ya kane ka polisi. Kane karukom pentrikam jongka kade banlong da kalenti bat kade banyak kat kum kajenyarai lang jong barokhoi ki stakeholders. Laradon kijing mentoy jong kane ka NEP ru nginya tip lang kita laradon kijing ru nginya address lang kita nadu bastam. Tingin persya ya NEP. Di hendrei ngi persya ya karupam pentrikam ka jongka. Kabangi sungsi kalong ba hangne ke ba ya kane ka meeting ngi kabangi ngi don hangtu. Ki khot jongi gilai hangtu ki sim ya kajing selok nangi swa bandai sa ka meeting. Ondal adap ka meeting ki ayangi ki report. Di hendrei hadin bangila sangap ki report ke jongki bar hadin bangi yo pat ya kane notification kalong mar kompong da. Tingim ngim sotonar kenya kane lara ki kwa banle ada ka bor ka jongki ka bakimon maki hendrei ngi di stakeholders ngimla ban long ki silent spectator ngimla ban sangap jari kane ka kam. Tidak maka kata kum kaseng ngiai persya ya kene karu kom pentrikam ya NEP. Bat ngam keren syu kum general secretary ke MCTA kene kapor ngasngo kum muru pai ba. Hagajing yu ijong asimet ngasngo ba kan bha ya university ba kan pensange iswa sipor ya gajing pentrikam ya ka kata kamut mai pentrikam na kene ka academic session. Talong kepala le no akas nam ka babut le sin senang address kene ki issues pentelun ya kene ka kam nado katai ka kherdop ka banengkong ka bare benya ter nginya penkre igijing ya ki bala banuan nginya trelang tek le singin sayo e kijing job ke kata gede ka bang isu ajeng mur ku
individual member. Isangi iba nakaleng jongka iswaisi berkani husu mene kla ligi kondu VC dai. Te nakaleng jong VC la kular ban khot ek ni ki stakeholder ba ki principal ba ka state government lani ki sing malang ban kum thop lang ha kata ka meeting man ya gran halor kene ka NEP. Te nakaleng jong pi ka kinogi kai nakane ka MTC dai. MCTA, yes. Ha pin wan yeshim bentana em ha kane ka meeting lada khot VC. Lada kladon ke bokum kata ke invitation Nagaland Jog University pi ngidon hangne ngidon hangne katne ngetre ngekhi ngeksa naga benda jungno naga benda ka bha kamiat jong ka puli puthi po jong ka jala namar unde te mengishika yo tulop lakut enjoy ka kam dei kumta ngidon ke jingkit khali tingi kwa e ka bhatam ka banja ye ki khuni ki ti ye ka ri ka ja penri ka jala ke jungi di Nagaland jungi lara kadon ke bokum kata definitely kumu general secretary ngan supply sekata ka meeting bat ngin sashim ya ka decision ya ka ai ka bangi di benle ting ni pai sakman e ka bokum kata ni pai sakman te ka banga suka ban pengkerma hongne kalong kani bana Nagaland ju ki principal sru namangi jiu dan lang bat ki ya gitu ki por ki belade hadu banai jun ngane thu ep ki don ki series of representations ki meetings baru education minister baru chief minister bar ki wei lapan pau na ka wei ka por se ka wei ka por ba dang don jing empala ban kre e kene ki NEP ban pentri kam mukmak ha kene kesnem Nagaland jung ki ru kila dawa kila karpa sa sarkar ban pensange shwa ya kene ha kene ka samoy puli jo kesnem araja rapla pusat tenrai hadin bakal awan pak kene ka July 12 notification te kini ki babun ki colleges ru lalong gumba sufu seki pindah puli kene notification te lalong gumba supen bore ki di babun ki bapri kendar na i gumba ki lasu ya pa ngu na ka ngu karna tika kai ibu jenge tika wei ke bangaso pala pa kalong bana kalian juga government ngai i ke statement jong education minister wong igini ki kitien ba wong ngim don bor haga bede bat kane ka NEP dan ke jing pentri kami ka tada ngaku dia wong igini ki kitien we have limited authority Tegane ke jingkran jung minister ngasngo kolong ke jingkran ka pamdon jingkit khali. Kumno ka state government kala banong kumta pindah pej ya ka policy pindah pej ya kini ki guidelines kumno ban implement ya kene ka policy. Kane ka policy kala tho shai ba ka state government ka de ka way na ki key stakeholders na ki authorities ban penya sa prang ya kene ka kam. La tho shai ha ka section ka basan jo kane ka policy ba kane education ka ha ka concurrent list. Namar kata ka daw ka implementation jong karu ka de ben long leng baka jingetre lang ka joint monitoring ka careful planning hapdeng jong ka state government ba ka central government tiba nong baka state government kam don bor ka don limited authority in order kata ka de jingkren bam kit khari ke kam nong ka baso tana mari sutu jona tidak mau daw nga sutuna banyo ko bukum kata ko bor leng ba jong pi tingam pa yu i ka notification na ne ka invitation na lem jong bisi tila na kadon ko bukum kata ka jingkren tengi open ya kata ngin siapet ke bangila banle nak banta ke jingha jung ki kena pule jungi dengan supen sha susu epi ko bakalong menta ki admission seki colleges per khala dep ka admission seki ni ki colleges per khala dep ba ki kena first year menta ki ladon ha rule kamut nadu BSc BCom BA kini per khala don ba kini per ki berum ko bakalong menta ka system of admission gaya ka ul syllabus ha ka ul system ono nama kalau ingin pat yo khubor te ban pentri kam ya kene ka yu ka NEP bar yo kadang wan Julai te admission ada timenta ki kena kila rung ha kene timenta in the middle of the way ngini thu pat ya ki ba MP menta pim de issue ka old system bila de ha new education policy ka ba de issue license kare sausnem pin puli te kan kata pun mu ki pi te kum kita ki issues ki bangi ngi ha ban prakhat ke ngimla ban issue take everybody for granted kam ya ha pe tinggi dia bendon dekat notification ke basai dekat lenti ke babet ke kita bodon kam ngalam gum HYC bod no sumne ka na pne wisi la agba wa irat ba ki college na kim ko pun rekam ne ke ni pi kila ban nya de ko system lar ki kwa ban nya de ke ni pi kata ke jingkran kadai ke jingkran ka bam smutna na kaliang jongi kum ke MCTA dan na kaliang jong asimetro rabi pentrekam pihak ban pentrekam baru ka bai ke state himla ban ong bai sidang siliang nya pentrekam sidang siliang na pentrekam kum no bila ban artli ki ordinance artli ki rule ha ka jo ka yin kawai de ka old system kawai de ka new system kini gila ya sakman kini gidang don hadian kabakum kata ka system kan warak tan ke jingklo maaf sudah kan jayu kita ki badan ka old system kan jayu gini badan ka new system I mean ka university kamla bandron artli ki parallel system hagaju ksatri kabamla ibalong kata kar kompren ngaso kalong ka jingkran ka baklam da pension niya
Ni kita ki college hu ke bala pediang ni kan be ani pi ke ek ba pidan na panong la kan. Em ya kajing pediang ba kajing bam pediang jong ki colleges ngim don ni banong e kata ki sutu khamha maki ne mar maki ki dei ki heads of the institutions ti kabangi ngi kred in general kolong ya kalenti kumno ban pentrikam ngi dei ki stakeholders sang ne ngi don ha meeting ngi dei ki nong ikai ngi tip ye ki ins and outs of ka policy ngi yu ye ki implications ki ba bakmat tingi sngo balar lara kajing sedang kalong kabam dei te kamut kajing ya lenti kala banong ka ba kan dela kajing sedang kala bakla kaya ti kala ti kana bakan makna tiana maka kata kadau ngim kwa gen bangin ya hablang kata kaju ke sirip tekat badang biang kapor ngi kerpat olong kabala ngomong ipi mene nginya pen bej mahasiswa kene ka kam nginya pen sange swasi por tele se ingin saya sedang nopat ka new academic session ngai katakan dia Okay, te kene ke jing sange ting bangile esong ngila ya perkhat ya kene tingi ong be bakani ke jing pametri lang jongi kan long with effect na do komentakas ngi ten re ngi khlembu po te hadula no ngim tip tele se ka tonno ke jing ya karan yo ka donno ke jing pen bej te until further notice ngila ong te kan tai kan